Ka Housie Bumper, ka Housie Bumper kaban sa long ha ka 22 bad 23 tarik jong mynta u bnai 2026. Ka jaka ka dei hapoh Laitmulong, hajan, haneng Ïew Laitlyngkot, hajan ka Saint Peter Higher Secondary School, Laitumen, Laitlyngkot. Te ha kata ka sngi kan don ka Hello, Bi. Hello. Li. Pynwit phi te mo. Kaye. Haba nga dang pynbna shi pynbna shi pynbna. Ole. Kamera mo? Kamera kan. Pat te. Phi ong kaye Bi? Ka Housie Bumper, ka Housie Bumper te. Kaban sa long ha ka 22 tarik bad 23 tarik February 2026. Jaka ka dei ha Laitmulong, haneng Ïew Laitlyngkot, hajan ka Saint Peter Higher Secondary School, Mawumen, Laitlyngkot. Oh. Ha? Sngewthuh spui. Te. Te kata ka bumper housie ïoh da kaye. Sngap. Bun nyngkong. Sngap seh. Ha ka 22 tarik ka prize ka housie bumper ka long 2 lak tyngka. Oh. Te ka dor jong ka tiket ka dei tang 50 tyngka shi tiket, bad 300 tyngka shi sheet. Biang la. Te, lada spui Bi ta te. Pap, sngap sha, nang don sa kane kawei. Bad kan don ruh ka lucky draw ha kata ka sngi. Ha ka 22 tarik ka lucky draw. Ka first prize ka dei ka scooty. Ate. Second, 10,000. Third, 5,000. Fourth, ba saw, 3,000, bad ba san, 2,000 tyngka. Lai re, san tylli ki prize. Ai, ba spui, ta kata scooty pat katno ka tiket? 100 tyngka ka lucky draw. Tang 100 tyngka shi tiket. Oh, 100 tyngka? Hooid, ka dor jong ka tiket ka dei 100 tyngka shi tiket. Bad ïa ka tiket lucky draw yn dei tang ha kata ka sngi hi. Ka mut kin pat dei re kin shawei shawei ruh. Oh, kin pat dei re te mynta, kin dei beit tang ha kata ka sngi. Oh, kin dei ha kata, knockout. Hooid. Spui mo? Knockout beit hi la ka ha kata ka sngi, dei kata ka sngi. Peit ka don, peit. Ïa ki nongjop ruh, ki dei ban shim, ki dei ban wan shim tang hapoh 5 minit. Nongjop shibun ym don tang kata ka mut ngin ïoh hi ra. Oh, ka mut ym don beit te spui. 5 minit te phi ai por. Bad lada kin wan shim kata ka por, kin khynnah da kawei, kin lehkai da kawei hi ra kin wan shim. Dei number jong phi. Phim leit shim da ka por 5 minit te ka mut kin lehkai da kawei ra. Te kumta hi te, shet pynlong barabor kumta hi te. Mo. Biang hi nga. Dang don ïa. Laitlyngkot da. Oh. Nga lei ngam ïohi bha da khmat te, batai, batai. Peit, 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 peit. Ka por ban pynlehkai ïa ka housie kaba 2 lak kan long ha ka por 5:45 tam ei ei janmiet. 5 baje, ka mut 5 baje kan, 5:45 minit. Oh, 5 baje kan. Oi. Te ha ka 23 tarik ka prize housie bumper yn pynbna ha kata ka sngi pat. Long ha kin ïa ka, ha ka 23 tarik te ka mut kin pynbna pat ïa ka prize ha ka 23 tarik hi kan. Oh, ka mut katkum ka jingmut ki tiket kan. Oh. Oh. Ai Bi ta te lem na, ïa lei na, phi mut lei na. Te leit phi te leit lang. Te biang sdang arok kwah lei na. Nga kwah ke nga kwah na scooty ai, ïoh scooty nga te. Ïa kha nga te. Ani bun ong ïoh scooty nga bad phi to, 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 pyrshang na. To, pyrshang na Bi. Kumto bad kynjing hi u diang to te Bi. Ani ki lyer shadien phi thoi, thoi, thoi. Te lem na ïa leit. Leit, leit, leit. Mo. Oh, leit, leit, leit. Te biang ta Bi mo. Te phi ong ha Laitlyngkot ong, jan Laitlyngkot. Ho, ha Ïew Laitlyngkot kan, haneng Ïew Laitlyngkot, ha jaka, ha ne ha. Phi Bi biang spui. Mo. Ïa te shong peit, peit tiket artat nto, peit jinglehkai artat nto te. Thied di doh snam shi 200 tyngka te la bang ra bam doh snam artat artat. Biang hi. Mo. Mo. Te sa bu nga la sliam ju poi Laitlyngkot shuh te. Ïoh lei mynta biang spui bam doh snam snam. Biang hi ta cha. Te biang phi Bi ta ïa leit mo. Ïa leit mo. 22 bad 23 tarik ong. Oh. Te wan kyrhang ai phi dang stiap spui Bi. Mo. Mo. Biang. Leit no nga ta nga mut ïa ta lei am sui na. Ta. Mo, ai Bi mo. Ta. Oh la. La kut ka jingkren. Em, pat kut te wan kan ïa ong lang ïa ki paidbah la ki ne pynbna lang mo. Oh. Lang. Mano ban dei noh sip ma nga, ma nga ne ma phi ne ki paidbah ne. Pynïoh ïa ka 2 lak lane ka scooty. Oh te. Te phi ruh sa wan ha kata ka sngi ka 22 bad 23 tarik. Ngin ïa peit ka dohsip jong nga ne, jong ma Diang ne, jong phi ki paidbah ne, kiba wan ha kata ka sngi. Guys, sa ïa wan ha ka 22 bad ka 23 tarik. Ba kan don ka bumper housie, kumba la ong i Bi, te nga ruh ngan ym batai shuh re namar ngam tip bha re shaphang kata, i Bi i la dep batai ïa nga mynta. Te kumta sa ïakynduh pat ha kata ka sngi, bad sa ïa bam doh snam pat ha kata ka sngi. Bye bye. Bye. Nga leit ïa masui.